Na Rympei u News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u News Talk. Da khlem kren ruh ym long da kren ki ïa mo. Bad nga ju pyrkhat ba barabor. I shong dorbar ne ban pyrkhat halor jong kata ka jing ïoh ST jong kiba ai jait kpa. Ki, hooid, ki dei hi ban ïathir, ki dei hi ban ïatai. Tang ba kaei kaba pynpyrkhat ïa nga ka long kumne kein. Ba baroh shi katta balei ba kim lah ban pynbha te. Ka jingkylli kaba nyngkong ka dei kata. Balei ba baroh shi katta kim lah ban pynbha te. Ngan batai nga ïa phi. Ngan ong ïa phi namar ka long kumne. Ka District Council ka ïeng tang na ka bynta katto katne tylli ki kur ki jait Hynñiewtrep. Ym na ka bynta jong baroh. Sngewthuh. Ka dei na kata ka daw. Bad ka District Council hi ka ïeng na ka bynta jong kito ki briew kiba don spah, don phew. Namar balei? Ngan ong ïa phi, ka kam shongkha shongman ym lah re ban ktah mano mano ruh. Lada phi ïaid ha High Court ne Supreme Court ruh, ym don re mano mano ba lah ban ktah ïa kata ka shongkha shongman. Te kaba ar ka long kumne. Kaba ban ai jait sha u kpa ne ban ai jait sha ka kmie ruh, ym don re mano mano ba lah ban ktah ïa kane. Sngewthuh, ban mushlia ïa kane. Ka shong ka jingsngewthuh jong ki arngut. Te ka mut ngi ngi jied ïa ki nongthaw aiñ. Ka mut ba kin bishni kylla ïa ba bun balang. Nga nga pyrkhat kumne. Ka mut na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew donkam liang pyrshah seh mo. Lada ngi baroh khoit ngi ong ïeit ri jaitbynriew dei, ka mut nang donkam pat liang pyrshah. Pyrkhat bha ïa kiei kiba nga nga kren mo. Namar balei ngan ong ïa phi mynta phi lah ban beiñ, tang ba hadien wat ju pyrthuh re. Sngewthuh. Mynta phi lah ban beiñ Bah Diengdoh Tdong, tang ba hadien dei pyrkhat ha mynsiem la jong wat ju pyrthuh ïa Bah Diengdoh Tdong pat. Lada phi pyrthuh ïa Bah Diengdoh Tdong em, te ka mut phi dei u follower jong Bah Diengdoh Tdong. Sngewthuh. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka mut na ka bynta ka jaitbynriew ka mut donkam liang pyrshah. Ka mut lada phi ïakren ha ïing ha sem shipara ruh ka mut phi hap ban ïa ïeng pyrshah. Lada ka dei ka bynta ka jingbha ha ïing ha sem. Kya baat, kya baat, kya baat, khar leh. He. Te ka mut ïakren na ka bynta ka kam ïing kam sem. Ka daw ïing daw sem. Ka mut hap donkam liang pyrshah. Kata ruh ngi ïeit ri ïeit jaitbynriew. Ngi tip ba tang kawei ngan shu ong ïa phi. Ba lada ki briew hi barabor kiba thylli jabieng ki thait ban ïatai. Ki thait ban ïatai bad ki ong ngi thait ban ïania ne. Namar balei ym dei ruh ba thait ban ïania, hynrei ba thait ban ïatai. Lada ki thait ban ïania, ka mut por canvass election dei, ka mut kito ki nia jong ki hato, ym dei re kita ki nia ba kwah ïania. He? Nga ju pyrkhat ba barabor mo, nga sngew komik. Namar ka jingpyrkhat khyllung khynnah. Namar ba barabor ne ngan kawei ka long kumne. Ba ngi ïakren. Hato ki MLA ki MDC ym dei re ba jied ma ngi. Hato ki MLA ki MDC ym dei re ba jied ma ngi. Dei hi kiba jied ma ngi. Te ynda ki la shong ka shuki ka mut balei ngi ïa pyrshah. Ka daw balei mo. Na kata ka daw ka mut lada nga ong bieit ka mut kin kynnoh bieit ka la ïa nga. Bad lada nga ong ïa ki bieit ka mut ki sngewrem ïa lade ba ki dei ki bieit. Te na kata ka daw nga ong ïa phi kumne. Baroh khoit kiba ju kyrshan ma mo ïa nga. Hato ym dei re ma ngi ba jied ïa ki MLA. Ynda la jied ïa ki MLA, ym dei re ma ngi kiba pyrshah. Ki pyrshah lei ïa u pat haba phi jied. Lada phim jied te phi don hok ban pyrshah. Hynrei dei ma phi hi ba jied, dei ma phi hi ba pyrshah, te kan don jingmut aïu pat. Na kata ka daw ka mut ba ka pynpyrkhat ïa nga ïa kiei kiei baroh khoit mo. Ngi jied ma ngi ïa u rangbah shnong, ngi sa pyrshah hi ma ngi ïa u rangbah shnong. Ngi jied hi ma ngi ïa u sordar, ngi sa pyrshah hi ma ngi ïa u sordar. Ngi jied hi ma ngi ïa u lyngdoh, ngi sa pyrshah ma ngi ïa u lyngdoh. Ngi jied hi ma ngi ïa u myntri, ngi sa pyrshah ma ngi ïa u myntri. Ngi jied hi ma ngi ïa u Syiem, ngi sa pyrshah ma ngi ïa u Syiem. Ngi jied ma ngi ïa u MLA, ngi sa pyrshah ma ngi ïa u MLA. Ngi jied ma ngi ïa u MDC, ngi sa pyrshah ma ngi ïa u MDC. Tang ba mano pat de ba dei kita ki leader ban ïalam ban pyrshah? Dei ma ngi em? Ne dei mano? Ne dei mano? Te seng bhalang barabor mo, ki dei kita ki captain, ki dei ki leader, ki mut ki ban wanrah bha ïa kata ka jingpyrshah na ka por sha ka por. Te balei ki pyrshah? Balei ki pyrshah? Namar phi tip ba barabor hi ba ki seng bhalang ki sa pyrshah, ka mut don nongkyrshan na ki politician lane na ki nongtrei kam sorkar kiba kyrshan ïa ki seng bhalang ban pyrshah. Sngewthuh. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi kumne. Lane na ka liang jong ki nongïalam hima, lane na ka liang jong ki nongïalam balang, ba ki sa mih ki seng bhalang.